Jin pensai sya kari pakai penreu khantam sya kino usnong jong ke jalan meklea. Namar hakini ki isni ki tayau ki benai berkesnan berdep na. Kalau don ka jing ujor bat ke jing keno ba kamar bahok kane ka syok timol bukan huntai po kendalap kadai ka bawan ra ya ki parjela nak keleng India nanta katoro jing ujor ba kadai ka benami bat kumjuru kadon ka jing yo jing ujor jong ka seng H&M anti influx operation cell bakadon ka jing kiudor jong ka baitulat kabala poisha ka life potengka ka bangin pat julap ka history jong ka jala ka jungi batla penlong ya ka snap rekam jong seng H&M ka anti influx operation cell ban lai khang talano ya ka tei ka trat ha kini isnan bladak kumjuru kaladon ka jing ya IFIR markelian bat menta kalapoi sya jing isu ha bai dai bagane ka benta nak liang jong ka H&M sengkini kala wat ke jing tip bagania bat lalap ya ke jing sya ba kijing keno bat kijing ujor kilong ki bongdon rim heruan na maria katai ka marbahok phangte punalap lalong trai hi da ki pardo ki parasnam ki henman ki parajui nene pordum kusigentia kata utrai udai ba mebin marbanyang bat kamisis bare ki badai ki trai muluk jong kajak beliau badang hagini ki sni di ki benai kaseng H&M seng kini kalau pak ya ki volunteer ke seng lalap ba kinong trai hangto ha kamar bohok ki babon ki dai ki samla trai muluk ki bonan start endang ngilat keli ki dai na sora de na lauba de na malki de na laban na magarwat bat kumta ter bat habedai bat kata-kata itu ngilalap ngilasyam kum ka H&M sekimi baya kinong tit nong pet bat ikos tumar om syam la order Henry keladon ka free of cost tengi sutu syai ba ki jing ujor bat ki jing keno ha kini gis prai ha kini gis nem man tayo kidai ki babaklah bat kamdon kum kata nama kata ka H&M sengkini ka tha bat kentu ya paro kisnat rekam selesai ladai ki sel ladai ki wing ladai ki unit circle ha swa ban sim ya krono ko senjam de bandawat swa idisya kamtam ha kinunu isu ki baya tengku pat pardo prosnam kenang bakan long kajing terekam ka bayi tenak baknang bakan long kajing terekam ka bayi baik ente na benta kabit kabian jongkari pakai mereka ba balai nga ong kumta namar menta kum ka H&M sengkimi lani ka H&M studi ka syem ba ya kamar bahwa pelong try da uba bin marbanyang polisi koti te kum ka sen bat kum ka jak penreu ni ai men sem ya iba mebin marbanyang ubalong uwei na pedeng kajak penreu kasih jantia balakiu hakikam kayi pateng ubala ban Yakob bat ki weipat ki jak penreu haga jing terekam terejam kalong katno ke jing sosorong bat katno kan long purom baladon ya ki belo jong go poi syakane syakerdam
kaseng H&M kasngau ba ka jingdon kum uba bin marbanyang kalong ka jingkerku kalong ka jingmentoy ya ka jak benreu hakaba om don kamsu ban be ya kiwei pat benreu dakabor handrei kila pethi namar baik kam gajam lala ban bathi da trai mulu lane da ki na husnong jong kane ka jela ka ke jongi barara ki breu jongi kila ban bathi ya ka hi paten kila ban bathi ya ka kam gajam kiwei ki chat penreo lane ki par jela kinum yolat ban wan prongkle hakane kari kabe kecungi kum kaseng hadin ba kalawat jing siapa ro la syam ba ude uba bin marbanyang umdai tang utrai jok marbahop handrai uladon bentaru banok senyang sibon ki kam ki babaha nak mentaka imlang ke salang ke baha kemiat hake jala gerpang ya ke jat penreu henrei ulah trei la ke kam ke bacar klem da kwa uro lane klem da ai hati sosial media kumta kum ke jat penreu bat kum keseng ka ai ke jingkit bok kit riam ya uba bin marbanyang bat ya ke ying kesem jungu ba undang la ban kiu syapran hagi kam kijam bat kane kan long ke burong ke bakrau dia dari bat kejat kado kadwai ka H&M seng timi ka kerpat syabaro ki paradok ki parasnam ki parari ki bade ki trai muluk jonggari kasi jangtia khamtam kitu ki badon kalat lane ka kheng kadang ba ki de ban sim ya kene ka nuksa kumba iba bin marbanyang ila proida ban bathino nang ne sakmat ya ki kam ki jam kum ki trai muluk hala ke jong ke jela bahkan long kum si benta ban aikam ya ki samla tari muluk ki balanang lasta baknang bakinom let wat kam shu sharitor ne skiwe ki jela kum pagilo i hakine ki polok daw bon ba ki samla jo det reu ki balanang lasta ki balai wat kam sharitor sa Mumbai, sa Bangalore, sa Calcutta, Delhi, Patkote. Te lengba jong kene ke jing la jong ki rangba jong ka tari trai muluk jong itat penreu. Kan long kum si benta ban kini no iya ka kamai ke ji jong ki wai pat ke penreu. Bat kalong ru kum si benta ban aikam ajam ni samla jong itat penreu. Sta bat kumjuro kan long kum sim benta ban pendrit mensim ya ki poiwer ki poi hap batin wan syakni gari jungi namalada ki breu ki jungi compare udai na penrusla compare udai na makrowat compare udai na lum jentia compare udai na boy compare udai na sawas compare udai na iskil laki laban ban bathino ia kene ka kam katba kidang la pantrei kamot hakajing snow junga kalong ba kan long ru ko wei na ki mat jungi trai mulo ban pentre kam hino ya KLP namara ki jat penreu jungi ki para ki henman jong ka jat penreu ya la ban bathi ya ki kam ki ba kongsan kamot ubar jala wan le ayu sendiri jungi uangan le ayu su kam gam jam su kinong Meghalaya, kinong Juwai, kinong Shillong, kinong Kleriat, kinong Stony, kinong Rusla, kinong Sora, kila
kila trehi ne kam hala ka jong ka snong hala ka jong ka state pat hala ka jong kari kata kedai ka ILP ubar jala umwan so sini kari ka itu namar haba kineki henman ki para jungi kila la ban trei kam ga la ban trei kam trei jam hi kim dai su ban shania ha ki poiwer ki pohap kim dai su ban shania ha ki beri monabar hoit ni ma ban lan ki don ki katto katne ki kam ke bakum ki tari tare mulok ki patla gidon kam ye ki beri monabar henry kum ka jat ban reo lane kum ki samla jong je ban reo ngim kwa ba ki beri monabar kin wan ngane gari jungi ban kini ia ke yo kam yo jam jungi tari tare mulok henry ai ba kin wan hang ne gari jungi ye ki kam ke ban ngikum ki tari tare mulok kin mla kin wan ban ai jing mentoi ya ki nong susnong lane ya ki heman ki para ne ki tari tari mulok jong jat ban reo kin wan ban hikai ki wan ban ai jing mentoi kin wan ban pen long breu yang kum ki tari trai mulok hakipor monsua ngilap pengisiam hakipor bai dang im biba Anderson semle ide iwei na pedeng kajak bereu khasik nar jungi ubaju don ka competition nane kejing yakop bat ki wei pat ki barjala ki wei kejak bereu baik nuksa kiton ki hotel kiton ki building haman la ki jaka jonggane kere jungi here mentangi lap ba sa ine iwei bin merpenyang ibedai Anderson bar ngalaman ong atau saya ngejilem ila aji mensim ya kejak bereu ba ma iru ila don yala ban Yakob bat ki wei pat ki bereu khnang ba ki wei pat bereu kinduk mensim ban wan le trai kli ha kai pateng ban wan ban bat lot ikan ki jam jong ke bereu jungi tengah so bon ong ba kane ke jing pratinti jong i meben marbanyang kan long kaduk sa ye bon ki tari termulok jong ke bereu hagane ka jala ki badon kalat ki badon ka dang bakin hapan sim ino halade khnang ba kan long ke jeng sarong kan long ro ke jing mentoi ya kali bat ke jai penre bat na so bon ong ba leng ba kini ki duksa ba ba jong unai u rang ba jo penre kamot ba lada kin mi sibon kum unai u para jong penre henmen para jo penre kan hap penlong ke jing perkat arsin ya ki power poi hap panuan sekali itu ni nama kita orang ba kila don hi da kita di temulo kila don hi da ki try jela jong kene ka state ke jungi kegemut kadai kene ka put trekam kene ka polisi trekam ban be ya ulika ma ban be ya bor jela dei kini glenti ba dei bin be da ka bor henry da bangin kini no ida kam ka jam kat ba kita ri terlalu kita ngelak kamot kata keladai ke ILP ke bakum di beliau yang tangulman ka penslam ya ke ILP pan implement yang negeri jungi kemudian idon sibun ba kum kini kirang ba kibalaban bat hino ir hi pateng kibalaban bat hino ir business ang negeri rigam ikjungi kamot upar jala not show panwan rung club siya kani kari ibu injini nama unwan mentoy show wongan lay cekas that megalia kam don jemut show namar belai ki trairi blok jalan kelia ke Allah pan trai kan ke jam ki pehero te hanga hingas no haka H&M hingis no baka taru ka dai ILP ba long bichu ben kelmau kendia to ka jingya ka kirta nadu menno ka jingja Katu ngam daktib baha nomor ba kadai hakasnat rekam dong ka anti influx person sa bat ngaru warlang dai senang pa are ngakem sangat guys tere hadin bangalai kadon gejing ya 5 FR kemal kalian good side bat na iro bakal don gejing ya sup te dai tak tahu ba ka penlong ya ke HM sengkimi ban pa jurip ban pa ya ke inspection la pan pa ya ka inquiry ba kadai shan kata ka jingken no lane kata ka jing yo jing ujor jong ka H&M anti corporation set henry ngilap ba
Hapo na kashispa kide gisamla tadi trai bro. Iba yo kam yo jam.